Habang aling abat kuslay may pentingan bat pen kemen yang Kajing kuslay kan lute ya kajing kemen na pi. Hendrai ki ketien sebun kin pen kemen ya pi. Kumta wat kuslay ya kabalasay. Kan don buon ki jing kuslay ki jongkahi. Dan kamban kanton halor ki jing jenjar ba kaway pa kaway kasngi kawalam. Naba ngalong tikna ba don kabala ban penyaklat yang ngina kajing ie jong u. Kajing yap, lemne kajing lemne ki angel, lemne ki way ki nong sinsyar ba kenja beneng. Lani ki bor, lemne jong kaba menta, lemne kaban sawan. Lemne ka perthei shalor, lemne ka perthei satban. Don kano haki jing tau baro ki ban la lano ru ban penklat yang ngina kajing ie ublay kaba hangi ling ba ukris jisu uba utrai jongi. Ngada kwa ba pinlong ki balat na kajing kuslay. Ubri ubam syem syong kurem uperkat yaladi hakakam utrai. Namar uwat ban pensengau bahaya utrai. Tu ya thu ya baro ki barit mensiem. Tu long klan bat wat syap tieng. Ublay unwan ban pelat ya pi. Unwan ban penstom ya kinong syun jong pi. Hatu unu na pi ula ban kam slam dakaba ukuslay syapang jongka. To bu hau ya ki jing kuslay jong pi baro namar usumar sukher ya pi. Wat kuslay syapang ke hendre ha ki jing duai jong pi baro to pan na ublay ya ke kaba pidon kam da pan barabor na u da ka dok nut kabas ngongo. Ki ba hok ki khot kerpat ya utrai bat usya skor upelat ya ki na ki jing jenjar jong ki baro. Naba siem uba ublay ula ai hangi penlong yang ngi ki bakau puot. Penban siem jong upendap yang ngi da kabor kajing iet bat kabor halor lade. Dai kani ken balay ong ya pi ban koslay syapang kajing bam bat kajing di kaba pidon kamban Lani syapang ki jan na kabenta ka met jong pi. Nalor baro hatu kajing kam kor sibun ban ya ki jing bam. Hatu ka met kam kor ban ya ki jan. Hatu uno na pi ula ban kam slam da kaba kuslay syapang jongka. Lada pimla ban le wat yakum kani ke kabarit. Balay ban kuslay syapang ki way pat ki Tuan hanga pi baro ki batat na kaba kit ya ki jingkit ki bakia. Bat ngan ai hapi ka jingja tan. Tu sim ya ka lengkor jonga bat bu ya ka halor jong pi. Bat tu hikai nanga namar ngalong uba jam nuot bat ubas ngaurit haka mensiem. Bat pin syam ka jingja that. Naba ka lengkor ka bangan ai hapi ka long ka bajam. Bat ka jingkit ka bangan bu halor jong pi ka long ka basting. To bret ya ki jing jenjar jong pi ha utrai bat kersyan ya pi. Sya ki briu ki bahok ban sya jom. To ai ba utrai hi uba long ka telong jong ka jingsuk jongi ai hapi ka jingsuk haki por baro bat haka jing jong pi baro. Utrai long lem bat pi baro. Ya ka jingsuk nga no hapi. Ya ka jingsuk jonga hi nga ai hapi. Namar ngam ai kumba ka perthei ka ai. Wat sngo kuslay bat sngo diaw wat syap tieng. Dongin long slurte bat Utrai ulong unong yarap jonga ngan syap tieng. Ubala ban le yanga. Ngadon kabor ban mat ya baro ki jinglong da kabor kaba ukris yanga. Tang mangahi ngatip ya ki jing temu ki ba ngadon na kabenta jong pi. Ki jing temu ban wan lam hapi ka jing man bha bat ka jing penjot. Ki jing temu ban wan lam ya ka laway kaba pi ap kermen. Tu ublay ubalong katelong jong ka jing kermen. Pendap ya pi da ka jing kemen baro bat ka jing suk kabalong da ka jinget jong pi hau. Kenang ba ka jing kermen jong pi kan yai san da ka bor jong siam bakut.